ki khubor ka bate CTV lawan rashapi ta ka Frank Motors kamon ban long slur ringkat bat kaman ba shongkhia ka shong ha ka jinglong scam bat jingjet bastard jongi ka Tata Harrier ka kali ka ban san ya ka lintia jongpi kala ban long ka jongpi minta book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors lat korngi leni phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khndai hinyo lai Kakasi Students Union haka nyotri unwa para arja arpulai. Klara keken mau buram me kelingku sngiyap ka arpukanda jung President Berem Gaseng uba abul en lingdo daga ba penlong ke jingbu sentiu hakmat udur mod uba kaseng glasna pensa kan mau hakshna malki shalong. Haga ni sngi le shimbentalang de dikhat jung dong yalam jung KSU blalam khamat du General Secretary usamna Donald Thaba ringkat lang baki bahing hasem jung uba abul. Usamna Donald Thaba habakran hakani ke jingalang belingkot ula pinkan mau yaki kamrat ba jongka KSU men ba uba bul ula shimti kumunong yalam jongka seng haus nem ka khandai spa prapulai hadu usnem ka khandai spa khandai pho ula pin sngoru ekwe ke jingkren jongki nong yalam ko All Assam Students Union ki boong bu ba bul udai shisha unong yalam ubamla shu banianu jor bat nuru Khop si samla Donald B Thaba samla Yashan Borlang Phim samla Putman Lang Sanmi samla Clean Star Sabong Kajat benriu hi borok awe ke sngo sarong bakalapen mi yo ba bul en lengdo menin kesngi ni nakaliang ka media unit jong KSU kala penmi ijing tho e balengkot sapang ka jinga lenti bat ka jingim bat kumjuru ka jinga khun ka jong babul bat idukot jong KSU ha gitu gibor kiba mensua bat kidon gidur ru bagi lapak dengan labu apo ka WhatsApp status jonga ya kadur jong babul en lengdo rekat bat kenjat kan sa ijing tho bat ngaso kendit tret aba gidon ka tukun ningut ki rangba napo jela Assam ki bade ginokit kam jong ka All Assam Students Union kila komen mat kila ong ba kila tho ba he is a leader unmatched till today ka mudu de unong yalam uba omdan balak menyenujor hadu menta ka bamut ba ka jinglan ladi ka jing IT bat kanam jong babul lengdo kamkut tang hau prut usam jong gabri nyo trap Henry boro kawe kathan chate lammingi ki thu bat ki kwa banlong kumu babul en lengdo bat boro kawe keri India bat boro kawe ke perthai kitip ke e ka ba ule babul ot ki babun ki bamdai na kajat benriu ke jongi ki kentho lai project lai program ki kenno amtang yu babul Henry boro kinang yalam jong KSU badia boro kidukot jong KSU ikeno pengilek donbor ikeno pengilong komunal ikeno pengilong races Henry ngi kibadan hangni halak jong khendo ka siap ngitip ha kei ka bangi ngile kei ka bau ba bul lule ka sungsi ba amde tanggi bamde kasi kibakan tho ya kinong yalam jong KSU badia KSU hi boro koi Henry kidon nalor ki nongsun jong Jack Menriu kidon ki krun jong Jack Menriu ki balalong kita ki nong lilam jong Jack Menriu ki bala pendon kam ya ka jinglong jong Jack Menriu ka jongi banya bisni banya wadong ban pit madong wi wei ki pendon kam da ki bagi sna da kita ki khana lam ler man kenno ki balai project ki lai pur gom ya ki nong yalam jong KSU nadu ka body jong ba Michael Sim ka body jong ba Paul kam ta ter ka body jong ba Daniel bar hadu ka diga klimat ka bamenta jing temu ko objektif ke jongki hi kamdei namar bagi snokia ya ke Jack Menriu lan bagi snokia ba ke KSU kalong gom kata ke ding penkiang ya kata ke development ne ya kata ke Roy ke kiu Henry ke jing temu ke jongki hi ke bagi ong aktian pariang kata pareng ke ulterior motif ke jongki ke daibet bikin yo men penuhun ya kini ki menderi ki balatong ya ki daki spa tangka nganong nya pi para do para snam para dekat baidan hang ni
ba ka KSU mentala sau busan senam kala syakri ya ka jat bendriu bat kampat juran ha ka khap ha kanu ka khap jong ini gi sau busan senam ba ka KSU kan syat kala lani kan kenran ding hak na ka benta ka tau ba jong kari ba ka jat bendriu lada de ba ka KSU golong kum taman shwa lada de bu babul lu bakla man shwa lada de bu ba Michael bakla man shwa lada de bu ba Banshan bakla man shwa ba Samuel ba Daniel ki bakla man shwa kamut ka KSU kala dojak hina du menu namar nganong ngaya pi madade ba ka bakla ka KSU man shwa ngaman shwa nganang khna ngamrat da join KSU hi ban ma piru lada PE beginong elam ki bakla pimrat da join hi ka KSU kay ki pelong yengi begin rung ka KSU ka daw kalong namar bang UI bang dei tang ka jet ndri ko berit pat ka badan tang khasan lak hangi po sni perthai bat laker tawir yengi laker pelun yengi lagi jet ndri ki be pat ki badan da ki khat ndri krur ki ba sipo krur ki ba ndri krur ki ba lai krur berkem tar balada maki ki wan tang sipoa hangi po ri jungi ngila ja lupa ngila dujat ngila long kita ki minorities ban kata kapor ngindu economical power ngindu ya kani kariti sensyar ke belaseng dolong shwa manswa ngindu ya ke political power bat ngin syak tombor ngin syale behe ke masyale kiwi gijek pendiri pat ke mahajala Tripura bat hajala Asam kadi ini kada ko pelong ingi bandan ha KSU balong jakal baja dingirit pat kat berit pat Henry ke mensim ke jungi kalong ke berhem menyele nak benta kari baka jek mendriu bat nganut ban ong hakmat jong pilih baro ba hijukran ki jek bendriu ki ong badai tang ke KSU ka balak sisya penyekun ya kata ke illegal immigration hawat nyimpan la sispa nak sispa Henry ngalong ye pi ba ka jingale lani kata ka movement lani kata ka revolution kamdei ke pekut tang hapo sisngi 4 judot kata ka jingale ka jingaki ke revolution ka batang sisngi lani watang sisna merupa pindap lada pipet ke jingaki jongin naga mentagi ong kadai the longest arm revolution hapo apartheid ha ka baka jingaki ke jongki kalakot lajan ya ka nyopo prapo slam but ngalong ye pi bagi breu ki ong baka KSU lanu ru kam laksu benyo ki jing dawa Henry nganong ye pi tumbang alakar menne baka revolution kamde tang sisiar sngi Henry ke revolution kala bat beteng ru dagi spas nem bat kumnu pada banyai penne baka ta jing kun ke revolution kane dagi spas nem kata ka syong hanga hapi iwei bangin dan kata ke integrity kata ke principle ke discipline bat kata ka jinglan la dia ka jing slur bangin yang banyakun banyadai gari baka jait menriu ki jing tunjuk ki bahar rukam ki wan ila ban da ka jing tombor da ka jing kem da ka jing bom jing tie ipi ki bor jong ka an ila ban ro da ka jing kan tho da ka jing sha berbi haki wei pat mangong haki krun Henry nganong epi hapedeng kita ki baro la da ka bormet la ne da ka bor jabing hakathmahi ngimdei ban lim ngimdei ban kenran pendem tudong Henry ngide ban yang rang ba bangnya kun do yap do im ben tumbalale uba bul en lengdo ulaklat tang hakarta ka balung ka udang sau pu arsnem bat haswa bun klat ke jingim ke jungu golong ka sosat adu kata namar banganong yepi ba kapor bayaki persya ya ki karne peli hosem ka kedai spa prapunyo bat ka jingi ki persya banwan ra ya ka letiral hangni hajala jingi hosem ka kedai spa prapukundai uba bul en lengdo ulasa torsor ulasa bom ulasa tit hagi babon rukom ulasa pensitom ulasa pensaja hagi bor kaan hatat adu bakamet jengu kalak crow bakamet jengu kamla su ban kerda ulaim hagi jingim ka bajenjar Henry sngowi ai namar ka ai ka bulale pada kalawara ya ka jingsngan juga ri baka jait menriu sibon teli ki snong kasi ki belande ban kala ki snong nepali kum ki snong maulai mau pram menomensong kadai leng ba ka jingi kun ka jengu menswa ka riboy ka ha apo ka east ka hills bat kitip kum ka riboy subdivision but kini ki poyai kila dawa ban penkala kerteng no kata ka riboy subdivision sa ka gorkha subdivision bat kini kilong ki ai ki ba ha ka tu kapor ki nongelam juga KSU jung babul en lengdo ba herlam bakwar bat kum ta ter kimla ban sya bat ki haban mi madan ban yakun borok Islam nanter hadu bagi office ki school borok Islam ki khang tal hadu begini ki menderi ki haban pet bak napo kabri jong bunyong terap kentang yawai
para samla tuai ba kumki para do para snam ki badan kata kajing clear kajing je kajai bendriu beginam kelat dalilai ruem beginyai pertu beginyai but ki mati ki bagini ki nong yalam ki bamenswa ki jongi kilab le na kabenta ka pha kamiat ka jongi kambalong samla erik ban lada jen lada de bam dan uba bol lengdo kamut ha kani ka singi nginam yuat pelang yang program Henry kindan digiwai pat ki jek bendriu ki ban yang ki ban pelang program ki ban pelang hartal ki ban pelang meeting hakeleng ka sor selong kari ka kamram ka jongi begini tu iwai piwai compare na ka sorkar kami tu compare na ka sorkar ka kanto Henry lada upajba lada ki pardo parasnam boro ki tu ki kan mau kamut ka jek bendriu ka jongi kamde ka jek bendriu ka bayap bat ka de ka jek bendriu ka bayem bat ka de ka jek bendriu ru ka bayakun lani kata ka marshal race tang lani ki kentian macha prang klor kari em slam upat ke beri nyotrap to blen kur khulang ingi baro kublai shibun